Ko kipai ba ki baju smart bandi ya kene ko soft roti da pikir bahan nang ne shikmat ha ka ba kene ko ka video ka bala mei na po jantia hills ha ka ba ne ubreu ubala the dia ka soft roti ula plate chapa pat gensan ula lap ya kini ki aka ka ba simlala ban modur ha ka jing em jong u kum kini ki jing jia amshu balalap tang na ka so froti hendai ba bonru ki jaj so ba pher pat kum juru ki we pat ki jaj jingbam ki balawan ra na sabar jang ka jella meghalaya kuman chuang na ki dikhar ki company ki perkhat su ya ka jing em ki breu ki perkhat su ya ka jing ka jing khia jang ki breu hendai tang balayo nang yelade tang balayo pisai yelade pat kum jula reus pa kata labiang ha ka jing mut perkhat ki dikhar ki long kumta kum tada pikir bah ki pai ba ki bajudi ya kum kini ki jai so bat to mentap pet na ya kene ka video cincin dia baik baik kenyang ya baik kamu siar bah Muslim menca teman am tu tak ram dia dia wacna ya Melong re ni, so bandi baik kamu siar bah baik.